Haga jinga ka Indian Premier League aprenga RCB Persia ka Delhi Capital. Haba phai shaga nga jinga ka DC kala khur ga nam job hadin magalala ban lim ya ka RCB dan riu wicket. Haga nga jinga ka RCB kala tin engkong ban kalala ban kamai hadu shispa an riu peulai run spat hab nyo wicket naki peu over. Kan baga DC kalala ban kamai shispa an riu khandai runs bar hab saw wicket tang naki khat nyo pensan over. Barhaga nga jinga kai UKL Rahul lala ban kamai hadu khandai pheulai runs. Haga jinga kai Europa League quarter final first leg hapring ka Bodo Glimt Persia ka Lazio. Haga nga jinga kai ka Bodo Glimt kala khur ka nam job hadin magalala ban lim ka Lazio da Arlanon. Haga jinga kai hapring ka Rangers Persia ka Athletic Club. Haba phai shagna ka jinga kai baro artli ken hun kia khai khlemla ban pen khijar hadu bokot ka jinga kai. Haga jinga kai hapring ka Tottenham Persia ka Eintracht Frankfurt. Haga nga jinga kai baro artli ki ken hun kia khai da marshi gol hadu bokot ka jinga kai. Ya ka shigol jo ka Eintracht Frankfurt layo ban chap haga minit ka ban riu. Bar ya ka shigol jo ka Tottenham layo ban chap haga minit ka ba ar pan riu. Haga wei par ka jinga kai Europa League hapring ka Lyon Persia ka Manchester United. Aba phai shagna ka jinga kai baro artli ki ken hun kia khai da mar ar gol hadu bukot ka jinga kai bari aga gol pani khai juga Lyon ne yoban thap hashwa ban kot ka jinga kai kata ha minit ka bakhandai pheu plus san aga jinga kai Europa Conference League aprenga Legia Warsaw Persia ka Chelsea haga nga jinga kai ka Chelsea kala khur ka nam job hadin bagalala abar lim sok ya ka Legia Warsaw da lailanon baraga nga jinga kai madu keu yoban thap ar gol nagamanta ka Chelsea.